Te khublei ïa phi paralok baroh. Te ngi ïa don hangne mo bad kine ki celebrities jong ki Khasi baroh. Ngi ïa don hangne baroh mynta ngi ïa wan hangne hapoh UNI. Te i dei birthday jong i te ta ka daw ngi ïa don hangne. Te peit ïa don lut hangne baroh, peit kine ki actress ruh, kine ki celebrities hangne peit. Te hadien nangta peit sa i actor Michael ruh i dang bun kam, i Mahep ruh i dang shongkai hangtei. Te to. Te peit ngi dang shu poi kane ka bam hangne, te kine ki khan saw nangta kine ki jingbam hangne, te peit ngi ïa don hangne baroh peit. Ini wei li la lalot bha haduh katta katta. Ni ki la ïa mes ri hangne. Kine ki celebrities jong ki Khasi. Ki actor, ki actress hangne. Mynta kano ki bam, ki bam Chinese. Okay. Bam test, test, test ni. Correct. Yes. Ki Bali. Kongsar. Bai badu. Ye me chikna chikna peit tu chutney. Nur na ba chutney. Michael ba nur at ring ring la de ke ba bam chutney. Ta ba sien sien. Tu la bang sien na ktei ne. Ngan su. Ktei sa. Bo ita kawei la sama into dapat kum na da kha la chabo te. Ma. Bam dok masai. Bam dok masai. Mas ni ma. Bam dok sini. Wow. Chutney alu kumdu. Shu ta antar siap babun. La dep ta dum dia. Peit nga ba bam chutney shu shu bun. Mana tu? Okey. Kemana dah kalau ada sini? Okey, ta. Kasih pay ke cibit. Kau raya apa harus siap semua. Ap ne, umpan le ya. Sama kan tu sama mana? Di sama ngan mana sama tu. Rah da une, rah golfling, pan beit tang phuchka suda, pan ne. Bam golfling la le ri ba. Rah tai, jaga mynta ïa bam noh, ïa mes noh, tang ni pynhun. Ki tasty. Ice cream, long ice cream tu lah. Very good. Tang le chutney de. Ha? Chutney. Ha? Tulis ni pino. Baduk bang. Baduk. Boy. Saya sakit tu chutney ni bang. Bang chutney mai kha. Baduk tu kan baduk ni. Nga bam doktor Khan. Te ko ïoh ïoh tem. Mika. Mika ïa krat te la long krat. Chenam hayo.